Signboard nakaslem jong unongsan Hima. Kibriu ki bamla ban ithu kila penjat Pynpra ya ka Signboard jong ka snong dorbar snong Umpyrshin. Ya kini la kano da ka dorbar snong Umpyrshin lingba wahe snong uba Johnny Suchen. Uba Johnny Suchen ulai thu ba kani kelaja ha ka khat artrik uleber ber ha kamir jong ka live huai trik uleber ha ka por ka jingya rally ka snong huroi balla halen. Halor kani uloong baladep ban ujor da ka ijahar ha pulis pos kiang. Uba Johnny Suchen la keno ru ba ula sya berngem bersit. Bat kenturu yaki bor badai pet ya ka shong suk shong san bakin ai ka jingya da yo u. Bat yaki nong shong shnong knang ban lat na kanu ka jingja bas ngosi. Shwa kani uba Johnny Suchen uloong ba ka Umpyrshin ka di ka shnong ka bala rimbha. Bat kala donru yaki kot kisla ban penshisha ya ka jinglong shnong ba pura. Kum ka jingkeno daki arsnong ka huroi balahalen baka Umpyrshin ka day tangka kentot ni kadong hapo kasnong huroi. Uba Suchen ula pensyairu ba kasnong huroi kadon hapo jong ka Narpo Reserve Forest Block 1 kat ba kasnong Umpyrshin kadon syabar bat la penyaklat iki daka wa huroi lane ka sep sngi snong huroi bat mi sngi snong Umpyrshin. Snong jong ka snong Umpyrshin Wan ban pensyai ya kaba ya ke jengkeno jong utumen basan golden mal banyang ya kaba ulong ba Johnny Suchen long rang basdong tang marwai hagas nong Umpyrshin dengi ni penremjur ya kane kaba uong namar ni ngodor barsnong Umpyrshin ni legit ni lathong rang basnong ya Johnny Suchen bon long rang basnong jong kasnong Umpyrshin Wek senong jong ka senong Umpyrshin premjur ya ka jingklam bat jingtho jong Raja Suchen ka le pawitri benai bele arjar arpondro ka jing rem bat ka jingtho ka klem song klem nong rim na ka bunta ka ong ma nga ku wek senong bat ka senong Umpyrshin wo kne iki ikan yong ki bat ka haleng kini to kiten ki klam to penjak buram ya nga kamu wek senong bat ka senong ka borok ku wi balade kam kite usnyau bhau eu ko jing tho kunti ubai pertut jong tu gibru ki wacha kne ki khan gi ka pertut yong nga kamu wek senong bat ka senong le borok ku wi ba ku kam kini mhoi dia ki mhoi chapen beki ye kini ki jing tho jong Raja Suchen bat kiwi ku tho ha di social media